Tit. Thung tit kane peit. Jaka. Kane jaka kane ban thung tit. Kin sa tawa nangtai ïa te kum u ksai kumne. Sa teh pat ïa ka plastik halor ne u tyllai. Peit kumto. Ine dei nongtrei iba trei bha ban rep tit. Ha peit bha shane. Ban shna sboh pat ki wad u phlang bad ki ot lyngkhot lyngkhai kumne. Une dei u phlang uba la ïap. Te ynda la ïap u phlang, ynda dep ot lyngkhot lyngkhai u phlang, ki sa shet kumne. Une dei uba la ot lyngkhot lyngkhai bad ki sa tiew hangne. Kane ka dei kum khluit. Ki shet ïa u phlang ha kum khluit khnang ba un jem, nangta ba ki khñiang jingpang ruh kin ïap noh. Une dei u phlang ba la ih. Bad sa buh kato kane minit kato kane por ba un dei thah. Nangta sa thep hapoh plastik kumne. Kumto. Katba dang thep hangto ryngkat ryngkat ba ki thep ruh sa bad une u symbai. Oh, symbai. Symbai ki ong ban thep narut narut ka plastik. Ïa kum kine ki dawai la symbai la thep haduh saw mala ha kawei ka plastik. Bad ïa kane ka plastik phi lah ban ïoh na. Oh, ïa kum kine plastik phi lah ban thep ha kano kano kynja plastik. Na ïew na hat. Bad ne dei symbai peit hangto. To symbai dawai. To long kum to long kum ksaiñ. Ne ki dei ki nongtrei kiba thep ïa ki phlang. Hi, namaste. Hato kumno phi thep ïa u phlang? Kumne ka ngi sa pdi pdi ko. Lai kumno? Kumno phi thep ïa u phlang kumto mo? Kumto. Kumto. Lai kumne kumne. Lai kumno kong, lai kumno to batai. Kumto. Lai kumto ba un lait khluit te. Kumto te na phi la thep em, sa khñiot bha kumto te. Nangta shu. Nangta. Ha peit mynta. Ka ïa mane u phlang um khluit ka la khluit. Yn tiew noh hangne. Kumto kan. Hadien ba la khluit kato kane minit, sa rah sa pyllait noh ha shi jaka kumba la ong. Shithi.